kalian juga shnong tungi dan ini ka collection center ke bengkat jong ki jaklia ki bomput lami kan non vegetable waste bang pelum pelang hakani ha ko shnong tung idon artli center ke we hang ni ba so dia bat Kumba pi hang ni la ya lum ni kini ki nyut man ki steo man ki sajan bang ra naman li ki ye bat kumentasi la yo Kumba sispa santo kilo ai kini ki nyut bat ki dealer bang yo Kumba sispa teli ba ngalum lang ni bat ya kini ki nyut nila IT ha ko we ka SSG la ni ka women SSG ka pet yang ni bakin pelang lum ni gili kin bu bynta lalaki bynta bat kumangitip ang shnong jing layo ODF na du snem ajar kan briew bat man ki yeng ni don ya kasuk pit at compost pit ya ki nyut ki baput ni labret ki compost pit ki bangila ban kelas bo kelai ki man ki yeng bat ki nyut ki ba kum ko ka ba mi ne ki jaka site jaka sum barok ni la pen ngam ki la ni lembak kasuk pit banya dah na ki jingpang bat minyo ya ka shnong ka thaw ka bakut ba bat menta ka ba lai ka long ba man ki ying don ki dasbin bat ki la pelang ni jingkiar ki bomput ki ba long ki ba jaklia bat ka shnong ki ka laban la ni ka lakhang ban thang ni plastik bat ya ki ni ki plastik ni wan ra ni collection center knang bangila ban ha biang ban recycle la ni ban pyndonkam biang ki hrian hut pengi naka liang jong ka group awai na ki group badan hali asung gini ini la dan kasihnya simbol talang ban ya pukul sampai mili plastik tiba kham ko surok was bang namar surok kila bit bobo ek itu teniwan badan sa ni lembak ni ka jingle ka jongi ni kwa ban long ni ka shnong ka ba ngin nang kiu shakrang ban ye ne ka ta jingkhuid ban yo kum ya ka open defecation free village ka ba ngila ban sngewthuh ru i ba banang ni shakmat ni don kam ya ka jingkhuid ka banwan ha ka shnong ka thaw jini ba tani ka jingkhuid kan ne na ka we ka pateng shwe pateng bat ngin ithu ru i ni ka shnong kum ga we ni ka shnong ka ban ai nuk salam ni ki we ka liang ka jingkhuid baro banwan ra ya ka kwat ka kya ba ka roi ka par ka liang baro